Kublai Pi Baro, ni nakaliang kaseng samla Catholic Saint Paul's Parish of Porcelong, ni ai kublai Christmas besuk bakmen, ya Pi Baro iwei piwei. Kamtam ya ki para samla, kumjuru ya ki long kemi long kepa, bat ki heb barit baro. Hakani ka senam abangi pediang ya kani ka kubor jong ka Christmas. Kani ka penkan mau yangi, ba ka jingwan long do jong u Jisu ubawan pan pelat im yangi na ki jingte jingkum jong ka pop. Kapan kan mau ru yangi ya ka jingiet ka ba ublei udon yangi ki benriu ki ba mauhi ulatau. Ti habangi ya cerum seneng minyo i ya ki jing taba jing surok ki jing penme iki lights bat ki jing bu iki klur ka ba pen i la ne thau ya ka dak jong ka jing shai. Tin rengi di ban suktu bahwa kini ki don kam kum si benta ban pau ki jing kemen ka jongi henrei ka jing kemen ba shisha ka dei ka jing shai ka ba don hapok ka men sim jongi. Ti sibon ba la se ki jing ki gifts la ne ki jing ai ki bangi ngin yo henrei ni de ban suktu ba ka jing ai ka ba kraw tam ka bangi la dap yo lupa ka dei u Jisu. Ti ai ba ka ni ka Christmas ka bangi ngi yo ngin pediang yo Jisu ha ka men sim bat ai ba ling ba ka jing don jong ngi yo Jisu ha ka men sim jongi ngin la ban pen sapriang pat ya kata ka kubor ka ba dap la ka jing ye jing atli bat ka jing ya buram mar kaliang ka jing ye iwei pat bat ka jing ya rap mar kaliang. Di kublai sibun na kaliang ka seng samla parish Porcelong ya ai kublai Christmas basuk bakmen ya Pi Baro ki pait runget bat kamtam ya ki pait runget jong ka Saint Paul's Parish Porcelong kublai sibun.